ki jiu ki tip ba u Chris ude u kon jong David kene de jinkli bo Jisu u kli ki Pharisee ha ga gospel jong Matthias ko nang bar po ar ket khot ko sau po ar but u ka Bible ko ong khot sau po u kat ba ki Pharisee ki alum lang u Jisu kli ki ong pitharai u Chris ude u kon jong no te kilai jubab kyong u kon jong David so kemudian kumne ki jiu ki tip bau Chris ude kon jong David nang no ki yo ita ka idea ki yo ka na testament berim ka wei na gi dkhot ka ba ong ye ta de ka kitab ba ar jong Samuel kal nong ka ba nyo ka dkhot ka ba khat ar hado ka ba khat riu le de pule u ble Ukraine yo David ka por budang longs e mor ong hakmi me men lek no men yo thia no men yap no te re un sawan un mi u khon jong me u bana ga sangka jo me u ban sa sanshar ha ga hima ha ga khet ba ga khet jong u khon jo me kanom kut cho la no ro te ka jingmot jong ni ga dukhot hang ne ka mo ka khet ka bom kut cho la no ro ka mo ki jiu gi sngo tho ba ga ta ga ga khet ka ba uta u ban sanshar ye ga u ban shong da ga khet u dei u bom yap sho ka khet ka ban junom bat ka hima ka ban junom ki jiu so tho ye ta git khot ba ka de ka hima ka bom kursho u briu u bom yap sho u de u briu u ba u de khon jong David kemot u khon jong David kemot u de u sem te ka ga ba ha ga por jong u Jisu ha ga por bo Jisu haba wat Jisuan si kepertai kumno ki jiu ki perkhat shapang une Ukris ha ki jiu komot ude khon jong David la do de khon David u David komot unde us em ude belongs em haga gospel jong Yohanes kolong ba nangkong la dangi pole ge khot ka ba laibu sao kani ke kintin jong u Yohanes na baptis habo Ukraine habo ai ke jing pla pang Jisu baru ong nek tin ong ala yo I bat ngala ai bat ngala ngapla ba o ne long khon jong blai o ne u Jisu no na sa de khon jong blai but hagid khot ke ba sapwe kong kum ne u la wat baru la shem ya u Andrew la wat ya lo jong para u Simon bol ong u ngila shem ya u Messiah ya ba habala batai kalong u Chris kamot u Chris u khon jomble u ba u Yohanes no baptis u ong u de Jisu baru ne Jisu u de u Chris khon ble de u Chris la dangi le ban pule biang zaha ka khot basab khandai u Nathaniel ula jubab baru lo ong hau Jisu ong Rabbi melong u khon ble melong us em jong ki Israel kumut kumni u Chris u de khon joble u khon ble u de us em jong ki Israel so us em jong ki Israel nang no kiyo ni ga area bo Chris u de us em jong ki Israel na katoga por ka bo ble u kular ho David ong ngan ai ye ga khet ho khon jome te ki jiu gi sngo tho bo u Chris hana u Chris u de us em jong u ban sa sanshar haka jaka jong u kpa jong u David te haba u David u yo khon u ba u ai pateng ye khet jong u kreteng Solomon te le sei ki bru ki perkhat bo de u ne le sei tang ba kam de gum ta ka do ka kut no ka do ki hima u Solomon u yap hadin Solomon u rap adu khon jo u pat o the way pat u khon jo lenus em u Rehoboam bat na tu ter bat ka poino hadu baka hima hadu ways em hadin way but ye ka hima Judah boro ka way la rong no sha Babylon da ka jiwan u sim Nebuchadnezzar wan panjot ye ka Judah boro ka way but nadok ta por kim don sim show
Naduk kita pornos em show about ki Israel ki badai ki Jew ki community yo taus em ubo ble la kular ho David lanu unwan umwan show. So but baro ki Jew ki tip bo tau Chris ubo deus em ki Israel ubo deu kono ble unwan nakalanjung David. Ka kubor hani por gadai ki Jew u Chris kat kum ko jing i jong ki Jew paru Chris kat kum ko jing yo i jong blai naga jo ud khot naga jo gelonong naga jo ud khot naga kitab Samuel ko ar ko ban nyot khot khat arab khat riu ki Jew ki yo i bo Chris de ban yam ki yo i bo Chris de ban yai sa si junom so we Chris kat kum ko jing i ki Jew u Chris kat kum ko jing yo i jong ki Jew de bo de ban yam naga tag da hab haga por jong Jisu about Jisu wan baru lek ki kamba but don ki bru ki mot bo de u Chris don ki bru ki bo perkhat bo de u noi tolpa te ukran chigini ki bru ki bo perkhat bo de u Chris ukran u Jisu wan baru ukran chigini ki bru ki bo perkhat bo de u Chris haga gospel jong Yones ko nong ba khat ar lada bilai ban pule ye gato u Jisu ukran chipang la ka jingyap jong u ong kadai nga bo lek Jerusalem ban sha yap te ki bru kim sngo tanat igini ga kim na kito ki bru berkat bo de Chris ki phla ki kendi threat kum nom ta me ngidamut ba me de Chris ta me kran chpana ga jiyam na mar kat kum ka testament barim kat kum ga Bible jongi ki Jew ngitip ba nda ba Chris wan dai ban yap haga dekot ke balai besau ki bru le jawab ki ngilios ngotin na hukum mut na testament barim ba Chris u yaisa si junom kum no me pan me ong ukon bru udeban syayab udeban yap shwa udeban yap ukon bru nginamut ba mede utau kon bru ukon ble u Chris us ebo bas syar Israel nginamut de mami tepan ban mi keren pang gajing yap u e une par kon u bru ha balai ki jiu ki kli gumne namar ba ki perkhat u Chris de ban yap so Chris jong ki jiu u baking de ban yap so Chris jong ble pan udah ban yap shwa hading ke taun sa mi pat na naga jo ke dekot ke tu he ke dekot ke bo bleu kularo David no samba jeme baga khima ngan ukon jeme un sanshar baga jing sanshar jo kalong jinom ka khet jo kanam do no no naga jo ke dekot u bleu yo i bo Chris un yap ki jiu ki yo i ba u Chris de ban yap karu kom sngot ho ye ke Bible kade ke ke badon kam hado kata ke sngot ke jing shampang ye ke jing tho kalau ngebedon kam hado kata ki jiu kim tip bakade yo Chris ban yap kabagi tip baro naga Bible Testament berimi ba dai ban yap ude ban yai sa si junom henre na ba Jisu wan je perthai u yelap u hikai but ukren hadin belum mi pan u ya kendo bargi senram ju namar gi senram ju uru ki mod ba ude Chris te dai ban yap namar ge gi jiu tere u yap teki ya banya we pligi ong inang tharang inang mud mul de mo u ban sanshar u ban sa suspa no gi Israel pen ban pleng u yap kat bagi nang khuslai gum taw Jisu ya kendo bat ki ne gi sanran ki bale shek we shnong bertenge Emmaus u la ong ki phi kran spang ki ong spang Jisu ban Nazareth kumno ki brug la sanar pna gi pen ya ungi kremen ba de mo u ban sanshar ha Israel te ka Bible ko ong u Jisu had khot ba arbasan Lukas arbasan u Jisu lo paj ki lo ong agi ki ba be but ki ba khya ga donut ban nge ye ke ba ginang tul pa gi kren kam de yo Chris ban sha si tom yi ne ke hadin ga tan rung shi ga buram ul sedang tino Moses ban ginang tul pa boro ora batai ki na gi jing tho shapang yala de kamot u Jisu tip abo pule ga testament brem u yo i bo Chris de ban yam ki jiu ba gi pule ga testament brem ki yo i naga Bible bo Chris de ban yap ki bakla ki jiu ki klem bakla u bakla Jisu u klem bakla ka bakla gor kom shampang jong ki jiu kim shampang ye ki jing tho ka problem jong ki jiu de ba kim shampang ye ki jing tho now Ukraine ye ki ne ki o ya kendo ki sandran jiu bar ka Bible ka on khot ka balai ho sa ye ki ne ki khiten ki ba ngalakran phi man bang dang don bat phi ko shwa bang yap shpang ki ne ki ro de ban pandep ki ya kita bala tho ha hukum Moses ha no tul pa bar kitab sam chapang janga te ulo ple ge jing shampang ji kana bikin shampang ge jing tho sam
ula play ye jing shampang jonki kenapa kin shampang ye jing tho ke ka bagi ju kim shampang ya ka Samuel ka ba kalau nong ban yot khot bakhat ar ke ka bagi kim shampang ke ka bagi kim shampang ye do jing tho kim shampang ke ne ba yakane ka hima ka bom kutsho kala banjia tang lada mi na ka jing yap tang lada mi pat na ke ba yap kani kan urlong tang lada ngi job e gajing yap tang lada uta usumba jong debet tang lada to khonu debet un job e gajing yap tang kata hi ka bala ban tang kata hi ka bala ban jagum ta pi ubriu bahir pateng no debet ude ubriu bat na ta da udon ye gajing la ban yap so u debet ude ubriu yele deu yap so khun jong de biru ude ubriu kumut ude ban yap tambor kom so tho jong gi jiu kumut namar ba ude khun jo ble un namar ki mut bo ta khun jo de bit ude kres kumut ki berkat ne ukris te uba ge jingwan jo kolong na bom jukut mo kum ong kitab Michael nong besan khot ba ar uba ge jingwan jo kolong na bom jukut bom don jing sedang bom don jingkut so gi jiu ki berkat bo namar bo long kum ta te umla ban yap ude khon ble namar ude khon ble temo umla ban yap ki ju ke berkat namar bo ude khon ble namar bo ude ukris uba wan uba ke jiwan ju kolong bom jikot te umdon ne gijila ban yap hero jisu bo pule ke to ke jok de khot ar samlo long man yot khot khat ar do khat bre usmo to ba pleng ke ne kamla ban ja lamda la mi pat na ke jingtep lamda la mi pat lamda u briu uba la mi uba lamda u khon jong debit un mi pat na ke bayam so nagata daw jisu usana man ong kanegat khon ar samel nong ban yot khot bakhat kan kala ban ja tang lada la mi pat na ke bayam ka hima ka bom kut sho ka khet ka bom kut sho kala ban ja tang lada uneu khon jong debet u job ya ka jing so habo jisu upule gani usmo tho ba kanegat khot ka kran shapang yelade ka kran shau but nagada raw jisu no dong kine gi jing tho ba ro ki ha gi jing tho ki kran chapang kum no ba ka dayu kris ban sa si tom ban yap sho hadin ga taun sa mi pa hare ki ju kim so tho ye ga ta now ngin lai ban pule ya ga gospel shithi jong pol chino rom no man kong khot ban kong ba ar ba lai ka de khot ban kong gong kum ne upol u shikri jong jesus christ yo bola khot apostol yo bola penkentang sha ka gospel naga banta ka gospel blai ya ka ba la kular man shwada ki noi thulpa ha ki jing thob ko mo ha ga testament brem la kular pa ya ga gospel jong christ kadon ki jing kular ha ga testament brem ka ta jing kular ga gospel blai kumno kular thot bala ga ong shapang u khon jong u jesus christ u botra jongi ya ubala pelong usumba jong debit kat bakum kado kemod u jesus christ u de usumba jong debit kat bakum kado okay kat bakum kado kemod ngangi pla so tho kum gijir peteng na ubreu u christ u de ubreu wan naga lanjong debit u debit de ubreu so christ u de balong ubreu nomor wan naga lanjong debit naga sengka jong debit thot ba saw bang kum ne henre la panmana ba ule u de khonu blai la panmana yu ba de khonu blai da kat bakum u mansem jong jing khoi de ga jing mi pat na ki bayam so kat kum ga do kat kum ga jing her pateng na u sumba jong breu u christ u wan naga lanjong debit tang ba ude khon jong blai kat bakum ka bor jong ka jimi pat so ulong khon blai la panmrai u bo de khon blai de ka jimi pat naki bayap sanga ba la de pikan mau ye ga yonis iwe yonis som baptis ong uni long khon blai u nathaniel u wan ba de krem no jisu ong mel rabbi melong khon jong blai us em jong ki israel so la panmrai u bo de khon blai kan ma ba kene ke kerdan jong kade ke kerdan ke bo jisu yo khon blai kasdang na ke jimi pa namar khot pasaw ko ong la panmana yu ubo do khon blai daga bor kat bakum uman sem jong jing kho daga jing panmi pa na ke bayam so jisu yo ke kerdan khon blai ha ke jimi pa na ke bayam u yo u e khon blai u chris kan ma ye kene
ya ke gospel jong Yohanes we kono blay de Chris udah Chris udah im jungi Israel so Jisu uyo kerdan kono blay uyo kerdan Chris uyo kerdan im jungi Israel haga jimi pan nakibaya kat kum kejingir peteng nagado no sembah jong breu uwan nagalan jong debet tangba u Chris hi umla ban yai sa chi junom klem de yap udah ban yap namaro udeu breu baro breu uba her peteng no breu umat ke jing yap ki jiu kim so tho ikne ke jing start ublai ki apply de la ke jong ke jing start jong ki but kim champang ke jing start ublai na kata ro la tap mat la ki shapang ukres ka ba ki ngej pang ukres ke de bo unyai sa junom umde ban yap nda wan mo un su spa ke Jerusalem na mar ke Jerusalem ke sha sun shar haki ri ke pertai ke na ga wai ke pateng menriu sha ga wai pateng menriu haga porbo Jisu ko ba sun shar ke hima basun syara ke pertai de ke hima rom so ki haga ki jiu ki mod ba nda waru to Chris un penyap yakini ki non rom nang ta unsa kiu ke khet un sun syar bot un penyo pat ke khet u debit ko dono bat ke sun syar un kalong junom la junom ki mod kum ta hari u blay u Chris u bakat kum ke don u blay de ke kum ke ji berkat jung ke jiu Chris le ban yap shwa hadin ke ta unsa mi pat now la da pilai ban pule ye ga kam jong ki apostol ko ba ar ga khot ke ba lai pan riu ha shwa jong ni la da people in dot khot ka ba ar bo ar kene ke jinglap jong Petros bar jinglap Petros on kumne on pi ki jiu pi pan yap yo Jisu nong Nazareth u blay ula pan ishna yo ba de khon u blay de ki dakhala hanre pi ki jiu ke pan yap yo hanre khot la pan riu hanre u blay yo ni jo Jisu u blay ula shim ba lo pan mi par yo ni ke ba yap baru pelong yu Chris baru try haga jimi pat tadi khot bala pun reu namar kata to abe jing Israel baru kat tibi kene de shisha bo blelo pelong yu jo Jisu yo ba pilasa narpna u try baru Chris kemud ke kene ke kerteng try bat Chris kasdang na ke jimi pat ke kerteng Chris bat try kasdang na ke jimi pat ken mau apa kamut pat ba u Jisu day u Chris dan day u kono blay namar kadon gesur hadin ba yau Jisu lapan baptis kadon gesur ke mana beneng ke wan beneng ke ong uni long kon jenga ha u ngasham sunga bahai u de kon jong blay okay hare kampat gani ke jing long kon blay jong Jisu kam lapan sebut ya ka ba de kon blay da ke jimi pat jo une ke bayam namar gani mentanganong kenma apa hagisau gospel kay baja hagisau gospel yo Jisu hadin bolmi lepan mi yo unaga wa Jordan hadin yo jing pabaptis yo la wan musim ko shongsa ubat ke Bible ko lapan slay ur musim ko bat ulai keleng ulai bha haga kam jo apostol biang nong bespot ko la perang ko kumni kumno boleh lapan slay yo Jisu do musim ko badagabor udah ya keleng udah le bha udah penkhia ya borok kita ban bain do ksoi namaru blay ulah long lembat so Jisu jong ke sau gospel Matius Markus Lukas ini Jisu shwa jong ke dengna udai Jisu nong Nazareth yo bala pensle da umense blay so la khot yo ubode Jisu jong ke jing pensle Jisu bala pensle okay the anointed Jesus Jisu jong ke jing pensle lene Jisu bala pensle hari hadin jong ke jimi pat jong Jisu pat mdai show Jisu bala pensle udah Jisu belapan kentiu ngan pulih pi naga Filipi galong ba argat khot ka ban riu ban nyaw ba pra ba khanda lade pulih dong tu galong ba san ban riu ban nyaw ka ong kumno Jisu udah pensuda ya lade udah shim ya ke dur merau shim ya ke dur merau ba ni ya ke do umri ba da shim u kumu merau udah penrit udah kongo ya lade tak hadu ke jingyap ko oi ke jingyap ke ding pnakai namar khot kendai ko ongkone namar gata ubel pen kentiu yo balo ah uga kerteng balor ge kerteng baro so ubel pen kentiu yo Jisu menu pen kentiu Jisu hadin jong jimi pat jo sapa ula ima ke jing kongo ula pendem ula kongo isyaga mono blay tat hadu ke jingyap ho oi ke jingyap ka dim pnakai namar bu kongo tat hadu ke jingyap namar gata ubel pen kentiu yo la ah uga kerteng lor ge kerteng baro ka jing pen kentiu ke sedang na ke jimi pat
U Jisu hagi saw gospel ude u Jisu bela kentiu. Ude u Jisu bela pensle. Ru Jisu hadin juga jimi pat ude u Jisu bela pen kentiu. Baru Jisu ubana Nazareth u Jisu jong ke jim pensle umla pen imiano inoro apertai. Kenega kerteng Jisu no Nazareth kamla pen imiano ino. Lamda kami pat na ke jingtep. Ke kerteng kaba ajing im kamda ke kerteng Jisu nong Nazareth kamda ke kerteng u Jisu bela pensle. Kenega kerteng Chris ke kerteng tribe ke kerteng konblay ke ba uyo haga jimi pat jo kade ga nega kerteng ngaklem ong ardli ke Jisu ngaklem ong arngut ke Jisu wa Jisu yang to wa ba Jisu no ude jo Jisu u Jisu jong Nazareth hi tang ba u ne Jisu jong Nazareth ulong o Chris bar tribe haga jimi pat jo dei tang nda haba la pami pat u ne ke ba yap unom don show ya ka jing bam yap but they tang hadin ba uyo ye ba udon ye kene ka jing im ka bom yap show usala ban san shara ga ket junom nagata ga daw ko ki jogit khot arja ki kom shampang ki ju shampang do kumbai ubleu shampang do kumbai ki jiu ki mod nagato ga khot ki mod ba umre ban yap kim bakla namar ki yo i kumto hi de khma do but yap shisha umdai ban yap tambo Jisu ong yero Jisu soto igene gawe ubleu soto ba yero ubreu udai ban yap namar udai ubreu so ulai shiga jingtep yap baru Jisu soto ba yakane ga hima ga bom kurcho la ban kiu hagane ga ket ga bom kurcho tang hadin ba ubreu jong yaka jing yap so Jisu soto ba deu Chris baru ulai shiga jing yap uti bon sam mi pat bat usyong ga ket jong David junam kada ket David junam kam de kod David kam mut e ga to ga ket jong David hang to kade ket u David kade ke parshi na ke bentak ke ba shisha haga jing mi pat jong Chris haga jing mi pat jong Jisu na ke ba yap u shong haga ket junom kam de ke ket jong David insha kade ke ket ke jong uhi kade ke ket haga ba mangi baro ngilong ke hima jong blai baru sunshar ket haga dono jongi so ke khubor ni por kade u Jisu jong u Chris jong kat bakum ke jing i jong baru Chris kat bakum ke jing i jong blai nget pio i menta u Chris jong ke jiu umla pen imiano no namar umpat job ya ke jing yap so Chris kat bakum ke jing i jong blai udah ne ke Chris u baga kerteng ju gade u Jisu no Nazareth u ba yo ke kerteng Chris try baru yo ke kerteng kon blai de uni u Chris u pen im ya ke pertai barok ke we haleluya ngin saya kendo we pat ke pon peteng ku blai shiba